Kinoilam Jongkaseng Khasi Students Union KSU Lingam Heneng Bray Area Unit Kibakan Thup Yu Samla Ansem Rintong President Bat Samla Banshan Sobar General Secretary Haka Art Kendai Terik Risau Kile Kendo Yu Ba Winston Tony Lingdo CM ke KHDC Bat Kile Thu Ya Kejingdon Palat Lai Spa Teli Kedukan Jongki Barjella Hayau Bat Hashnong Sha'lang West Khasi Hills District Kile thuru bekila jirip bikini kidukan ha ka artarik Risau bat la syem bikini lais pak tam kidukan kim don kikot kisla ki babiang leni ki trading license. Don na pedeng kini kidukan kim shim le pentamai ki trading license ki balakut kapor bat kidang pendon kam yeki. Kumta kini kinoyalam ke KSU na kani kathan kila kerpat bat kentui ki bor jang ke KHDC ban tokit bat jirip benya ye kini kidukan hashnong Sha'lang. Kile thuru bakajing buhai shnong ki barjalla ha kathan Sha'lang kalong ka bajur bat kalabo ikitra shnong ha kijing bat jingma ki pakraw. Kile thuru badon na pedeng ki barjalla ki bala jerong kti ki kenthai khna akani kashnong ki bala banyalam shi kijing jabas ngosi hadin habot. Hang dai ka number katkum ka jinglet inspection jongi kalong laispa hak tu por kata dai por liur ma impat kran yang por tlang mata por bela por ai hadai dala dai por tlang mata ngatrai ka number kan se increase kini gidukan te mostly kini gidukan ki khang barok ki khang barhak por bangile yang tu ki plitang laispa tli kini ki laispa tli nah kini ki laispa tli ngilap tang san tli ki balong balit mah kita gi badon ya ka trading license ka ba tikna bat ka babiang bat kui kot slar ki biang deres nangta sibun na kini gide ki kimdon ya ka kimdon sendon ya ka trading license kimdon ya kimyo ya ka NC jong ka snong ro los nangta kidon kitu ki bala don trading license nadu munswa nadu kisnam ar hajar hadu ki kabala yap nadu snam ar hajar iwai hadu munta girang batsa ya ka trading license te kini king kidaw ba kaba penlong yangi bangin pikir ba mo kini bat mentah hakpor ba nilai kendo siam tena kaliang jong la kular ba kin sabu ya kasngi ya kata kim pat fix lano ban ngin sadon kata ka joint inspection harangkat ke jingdon lang jongi ki KSU kumjuru ki nongelam jong kisnong lada light ki samlar ki la bandon hakte sngi pi ya kata katkum ka jing kli jongi gen kabanding kong kadai beca ki trying ma ki trying ki aya kedukan ban aya wa siktuki dekar nrei hakapor bangi kli pilayon em ya ke NOC kimdon te kaba penlong ru yangi bangin khenra tu poro kadai ka jingkepat jongki rang basnong ma namar balai kini ki dekar kim khinkor su ya kata ka jinglong sodar snong mengelam snong ma ba kino ki barjala ban wan buhai dukan ane ban song dukan hang tei ha po yo salang don kam ya ke NOC jong kesnong nrei klem sim ya kata ka NOC jong kata kesnong kamut bakim don so kata ka jingking ka de halor kata bau sodar snong ufon yangi ya keren bat ngi bat ngi sawan man like inspect ro ya kata gayo hak tei ka arterik ka bangilai hai ni benah ya Oktober de ngi sutho bangin sim ya ka an hakti kamlong de kapelong yangi bangin wan sene ban le ban aya kata ka complain letter hangni thi last ha kini kisingi ki bala like arsingi udon uskitri jongi ubalap ya kata ma jing jerong kti ndrai ngatrai skitri khamtip ba ta dengan keren swa ki por ki bala like ma men swangan ong pi ladon ro kapor ba lakhang uta ubreu usong hadukan jong uta udkar ha kapor pra kandai beje te kampat damiet hakti por rang dei por belah nrei ne dukar mi kecingnya ne ukang yang ketukan umut ban penya beu te kaseng ke kelam song klikti mar dang step nyiwan ban pelai yo tau kena uba saset hakta gidkar men step ni pelai plus nang tang ikang yang ketukan daka bor jong kaseng nyim apsu yono namar kala dawa ban ngibe sendon yu pen song jan yu
ngibe kata kawai kadai kawai nang taruh kadon ka jingsha ra ngila banong nginong kumno kira iki thai khasi jongi sha kisnong jongki kata ra songlok kumzo kan haduk mentadon ki bumpat wan phairo kum kini la aja di sanongin wat hangnongin wat namar ngimdon de kot kapabiang ngimdon ka record jong kitu gidkar te nakaleng jongi kaseng bagalong kumne ka situation ma hangte ayo jongi ngiburu ka jingkerpat ba tangda mangi kaseng ngimla bantrai andai don kami ki nong song snong kisamla kirang ba snong kita ki eksekutif jong snong bakin pikir bahaganya kini ki barjela ada maki kim pikir kajingwan jongi tang cisngi udukar wan man kasngi da kan osngi ya ngiru ngindai kenraman kepor ngiru don kam lek beladem dai tapi nyilaban nong kum kitu ki love jihad ma pios ngau me kita ki muslim lada ki yalang perlok bat ki thai kasi jongi kira na sesnong haduk menta don ki bombat phai ki bompat wan phai kan haduk menta la ya kata te ngimdon jiktip nomor hangiru kisuan tang ki bahayeng te ki bahayeng ki layakran hadin ngila wan ra biang tu kentai sene lek phat biang den nong kum nopan kum kita la aja be plus nang tam dai tang sibon ma kini ki dai tang ki ki example banga IP rila don ru kajing ya peniap perat karang tur ngimtip dai mano kun jongno breu jongno kitu kar ngimtip kum kita ro tekan saja apa dem ki breu jong iro kum kita be nukung syama ngasngoban penpau kajing sungu shoblay nga ngadai uban shan sobar mat ngadai ru junior secretary jong ka KSU ngam nengbrei area unit ngi kum kaseng menta kasngi ngila yo banwan kenduk ye CM badon borom jungi kumjur badai in charge jong ka train haka jingrengka haka jing senran jong organizing secretary jong ka motional circle samla antlem rentong i samla wan kupar nonglai badai i organizing secretary jong ka KSU West Kasil District Union nantai i samla spindor sing lengkoi badai i office secretary jong ka KSU central body te ka dawa penlong yang iban wan kendu ye ICM kumjuri IM jong ka trade menta kasni kalong ba kajing jelai ki barjala hap po yau shalang kum kaseng haka artarik benai jong matau benai hi ngi la persyang ban lum ban lang dakaba khenrai ki kot kisla jong ki barjala hapo yau shalang bat kum kaseng ngilap ba shibun teli ki dukan ki ba klem penbiang ya kot kisla kumju ki nong trairu ki klem penbiang ya ki labor license ke jong ki kumta kum kaseng da kajing smokya ba kajing bam penbiang kini ki mendiar ya ki kot kisla kabadon kam kalong kalong ru ka jing dunong ya ki samla ki bawat kamar jam namar ki kam ki jam kila kni lut maki kumjuru ya ki pajba nota ka council khamtam hakabay ade bat ka trading license kanu ka jing dunong ya ka district council namar kini ki barjala kim penbiang kim shna ya kita ki kwat kisla kumjur kabu jingma ya kum ki pajba namar kajing jelai jong ki mender hapok katai ka yo shalang ki bambiang ya kot kisla shibun kum kaseng ngila saki bat ngila lam ki jingje ki ba ngimla ban pediang haka imlang kasalang haba jia kum kini ki jingja ki ba ketak mat yong yang i ke jaj benriu ba kum kajing syak jorong kti yaki kentai ki kena haki barjela bat lada ja kum kini kijing jia ngim don hi kata kalat ban wat yaki namar dangi kli syaki snong ki thau bat ki try dukar ki kim biang yaki record ki jongki ba yaka jakasa yaki kot kisla ki jongki kumta hakabaya dei bat ka
jingwat jing shane ngi la yokren halor kine kimat kibabun bat I CEM badan burong jengi iba di page ru yaka trade mo na kalyang jongka council ha kila ai jengmut jengi ba kila kular yengi ba kin le kim patnang ong ya kapor lano ndrei kila kular yengi ba na kalyang jongka council kin sa le ya kabanot kam bat kin sa pentip yengi kum kaseng kum bangala ong menemo kajing kenra jongi haka artarik meta ubnai te ngilap kumba laispa tli kidukan kiba don kiba la yap but don kiba claim shna hiru yaka trading license but ki nok tray mo kini ki nok tray ki labor daki spa ngut ndru spa ngut ngi yo lungkat kum kajing tip kataru hatang shisni don kiba la ngi claim yo khnraru ndai kini ki ndru spa ki nyo spa bangilum datang men haka artarik bangilai khnra haka yo insyaallah